Adin bak election jet yu MP yu bathamai shiking dor bar thawan kari India ni ka Lok Sabha ka lapoi shika bakut par ha ka bangilai I ka jingjab ka badon burom ukurtong ka seng sign perthai Voice of the People Party u Dr. Ricky AJ Sinkon da ka baulat tam da palat lailak yu MP baminta ka Congress u ba Vincent H. Pala bat kumjuru ka kurtong ka National People's Party. La Ruban Sakhi bahakani ka election ya ka jinghyar ka jingyo vote ka seng UDP ka blayo atang saw hajar tam hakani ka election watla ka jingshisha ka don hadu khar arngut ki MLA ringkat ru sabat arngut ki MLA ka HSPDP ki bla Krishan lang yo Robert June Karjarin kumukurtong ka RDA ubayikun na ka sharp jong ka bom. Kumbau pajba ha ka jingekren ya khana ki bubun ki ong bakum kani ka election MP baminta kimpat julap koit ka ba ka jingklut ka election kalalong thek kum ki election MLA ne MDC. Minta ka sina kalyang usangot ulayo ban one right ka jingekren ban kaliper thau na ki saungot ki nong tho kubor ki blatre slam ha kani ka kam ha ka jela halo ka jingyo I jongki kum ki nong tho kubor ki ba jubut din man ki election. Tumintangin ni snap ika jingekren bo editor jong maupor uba de mayalang siang shai u editor-in-chief Shillong Mail uba Kirman lang uria ke editor jong ke Shillong Times ke badairu ke nong tho kubor blayo kusnam na ka benta ka kam bat u president ke Shillong Press Club uba David O Lightplang halor ke ne ke election. Kubor la saya iya kena ke election MP ke berangsur kun kena setelah itu kena ke kajing per observation jong kini lawan nang boleh kena ke election MP berangsur kun Pika latangi keren gi nujor ki election MP ki bladam ngan itu ipi ka dei ka jingmi ka jong pajba te ka jingmi ka jong upajba nganget ka wanra ka jingkala na dong sedong te kumangi doni ka ba ngiong kumbau presiden kari Amerika ong hi ba ka sensyar pajba ka julong hi ya upajba da upajba bat nakabenta upajba ti hangtahi nga iba kani ka shongnya ba maka pelong ru ya upajba nganget ki pajba kila start kila deban bishar ya kar komlong ka sensyar kadar ti marah ka jinge kendo ka jonga bot bopun balang upajba upen sngoi la ka jong kanya ka jong kila ot kila dep ban pensngau tama bunsien ke ka baki pensngau ru ka syukut tang haki jingkular te nganget de nakani kadau bu pajba umi hakani ka election ka bledep te ngim sim lapoi perkhat ba ka sur ka jong pajba pan kanlong hadu kani kanlong ka baklan bor sisa ta kadau ngala ban ong ba lano ngim dei ban le kai ba du pajba mau pajba udon laude udok usok uret urian u he han du kidon laga jong kapor ka jong ki te ngai kawairu kalong no ba haga jingkwa ka jong ki ya ka jingkala te ka jing job jong Dr. Ricky Sinkon kalong no ba kata ka jingkala kalong ban penthumai ya kata ka sensyar kadar te kata ka jingwan jong ni ka seng VPP nga nge kila shimba nginum shim ya kanunu ka sengrim kin shim da ka seng thumai te ka lalong no kum ka jingyarap ya ka VPP ba kami ya ka por ka bobiang ka por bu pajba uling a upisa namangi lei hakini ki sansnem dusnem shua ka taru upajba umi bet ha ba don kanu nu jinge ba khot de ki seng balang te suki pat ngilai ba upajba ula angnut pat pandon no taki nongelam ki badei na ki seng san perthei te nganget ka upajba namaru udang umpadyo ba kumno ki neki nongelam ki bathumai ki bami ki kin yo ban sensyar te nganget ki kwa ban yo ya kini bakin sensyar po ka jela ka jongi te na takadaw nga nget ba ki ay kani ka jingshanya ki tenre ka shongpat akini ki nongelam ki badon na po ka seng Voice of the People's Party kat no pat kila ban yelam yo pajba rakin yeng ne ma ka nongrim ka jongki kumbakila kular ki rensan pajba
kiba ki wiju pelong si caka ba per te nganget ba nginum le kayu pa ba sai sian ngan ban wala de yangi kelat patai kuboru katai kaju nga bu haladiru banamar nginum klemu pa ba nginum la ban yang kumni te de hang tai bangar nga ong ba ya ka nongrim ka bangi tre ngidi ban pensong nongrim ya ka khanang ba nginyo ka jing shania ka jing ie ka jong pa ba bangi suthu bangi ya haring kat bu pa ba la rawan samno menuru ka bor jongno ru habangi ni yo u pa ba ubala shlur hakum akani ka kenti ka bamenta ubam salia shu yano hoi ki don ki ba ya keren ka aktien ka bam so hap shu ni tama ki don pat ngai ka jingmi jong ki ritumen ki longkme ki longpa ki ba keren ya kan ya ki pen ya kan ya kan nongrim te ngangai ka ni ka rukom im ga jongi ka im lang sa lang try kan dang yang scam ka ngin dang so scam ba ngin ong ba ngi ladu jingkerman hakata ka ri ga bade ga ri sanchar pa ba kadang gajing ong ba gajing mi jang PPP kadai ko ne kida ko penuh kene election MP ban jongshit ban kroy ba phi kuma to ba phi na em kadai kumta kumanga ngan ban biang sesien kumanga ong ba namar kade ga seng ga batang thumai hoi uno yelam jong kau de ubalarim ba arden uladon haka UDP haka HSPDP te hadian useng pat da seng ga bathumai kitu gidi ki seng gi barim ki bu don menchua te nganget namar ba hoi ki phai khmat eu no yelam tama ka wei ga de namar ki i ba ga de ka seng rulo te namaru poboni pa ba apo ka jela jungi ude ba ye sengrulo ya kata kerencai ki bobon ki jaka tu dang don be ka jing shania ita ki seng trairi te andre ka jing na manong no ba ka jing mi jong ka VPP ngai kum ba ki ai ka jing shania ka bateli ka jong ki ling ba ka votes kan kran ling ba ki votes ka jong ki ka ba ki la thep amar ngampoi mudur ba ki don ki constituency ba khlang ki seng rithor kum ka congress baki don do MLA ro ndai kani ka seng VPP kadang job kadang la ban tam kuput ru kitu ki constituency langi khen kat kum ki votes ki ba la khen kani ka election ka dang shudat tenga na i ba ka de ka ta ka jingkwa ka jongki ma kum ba ki ong ba ngidon kam ban pen kala ban pen thmai te ka jingdon dong ta ka seng ka ba thmai nga thai ki ai ya kata ka jingkershan taman de kumba sesian ong ka shong pat akini ki no yelam lada kani ke jing ai jing shania jong pat ba kan ne mentane kan nang beteng lani kan kut no ru ne bar khoi ka jus bunsin ka shong ki no yelam nomor ka don ko jing ong ka PPP ka ya bin da kata ga populism ta ga jing jongshit ba ka ong surbai sla phi kan dei kum ta ne kum no na ga komya jong ka PPP ha ba ka le chopat ba ban pa ne ka jing kersar ne ga leksha ta de ki khamtip bagi no yelam jong ka VPP namar ki don laga jong nong rim terkam tekna te ngade tong nong tho kubor ngai i ba pai ba tu songshet te nre kumno ki terkam kan nong rim yu ki don ki bakia keren apo ka parti ke jong ki kata tingim la ban batai la ka dewi ba kuma fikili ba ka don ba keno pa ong ba ban chu pen songshet be kata tenga ka jing start jong ki te lada dagano kalinti ki kwa ban ya lam yu pajba bo pajba un bot iki namar ba teng ge judon ni ge jing ong ru ba umde ban chong shet than ru namar ka don ka ya ka ba hap yam hap ban ye le kemen te ngange ngai hi ba kita ki no yelam kitip khamba namar ki don laga jong ka riti trekam ge jong ki don la ka benta ka ban kumno ban bat ye ki brio ki jong ki wala ki to ki don menta sangut MLA menta ki don UMP te ka shong haki kumno kin bat eu pajba takano kalinti kin yalam hato kin ne kumba kilong kumba kin bat eta ka jutang ga jongki ne yo ka don ka jingkelaru ka jingkela kan de ka babhane kan de ka basnier kata ngimtep mar ya ka ban sawan ngimtep tambang ngingej ba kumbala deb banja ki por ki ba menchua bangi ju ong ba umlong ban chania ki politician
te ngangi kani kan kamdei ka ban ne namar ngi juang bu watnum kongo than yu politician la ni watnum bot than yu politician hi sisien ko igas ngi sa shet klai pi te ki don ki kies ki bala dab ja kum taru bagi la shania tli ha kita ki nongilam siksa pete tamang ki don put pa ki shet yang iru upaj ba mangar nado bangas dang man tebut ngalai ngala bot ita ki nongilam tamba hawakut hipat kumu samlar ngala ju shat tang te ngange kini ki nongilam mamta ki num shet yu upaj ba namala ki shet ngan ong ipi kan de ka sngi ka bakut aka jim jong kiru bakin long nongilam po kani kari ka jong kamta makata kari sen chat ba Marba ngiri kuma pi om mana wa kajing plan gitu pipi di konsumsi berbat kantak ngiri di konsumsi kisang riulum ka pipi kala tambah kibut telepon ong pi kum lo kum ko bode kala way jong ka UDP berkerja PDP nama amar ka election ka ya fair ka MP ngi ong ka MDC ka MLA te nga ban ong no ya ka laway jong kini ki sengsan perthai nganum patla badong namar ngej namar ka e ka ba ki sha ki ya kendu ya uni ki yo uni so hagni ka kenti ngai de so bak thang do iki kamta mi kini ki arli ki party te ka shonga ka jing start jong ki lada kumno kentri kam kilai i ba pajba kumno ai ka jisenia eta ka senga badang thmai ka VPP telada kidang kwa ban pakani ka seng ka jongki kan nang de kan kidon la ka jong jingkala ubriru don la ka jong jingkala tamba lada kelaro pat umde tang ban kela tang ban shu yo biang ta ka jingi pajba andre de ban yo ka jingsenia ka jingi ka jingsenia bat kumjuru pakil aba kimi shika perthai kimi ong shaka ka lumpung ban ye khon ni ka no ka election haba ki ong bangi don ban shakri pajba kidebe ban don nadu men siam ban ong ba ka shulong hale tang man shio ban song suki ban don ha ka bor kata te lanul nurut nomela iban pedang sekum not khubor ai ka ba haka ko ba story jong pi kamtam ka dipulusan ka pensakan ma wi amar ko mo ka election ko ba fair tam ai ko pensakan ma pi ka ba fair ka lon namar ka election MP ka ya fair na ki election de tuma khani ka kenti ngi iba u pajba u mi u lech ki jingyalang u pulut ya ka por amar ladangi nu jor ki jela ka MP ki election ka shongship ba tama hangni pat long ka jujlong ka ba ka don ya ka jing ya fair te kabangan ong ban sa jingken mau kade namar ngai i ya ka jingmi jong ki riutemen ki rirang ba ngam da kham i ki samla ka jingle ka jonga yo ban ya kren kidi ki riutemen ki rirang ba ki ba kren ba ka ni ka kenti ko menta te ngai namar ha ka jinglong temen ka jong ki karta jong ka ba ki so tho ba ngam ba kapor ka jongki ka lingkot andre ngatrai ka de ka jingyo i jingai ka jongki ya ka lawei jongki khon ki kiti ki jongki tenga nge ki kwa ya ka jingkala din na takadaw ki mi shikhamat but ngange nambar ba kadang ka ni ka election MLA ru ka de ka badang sudap i dang wa arjar ar pulai te ka sur upaj bar kampat kot i te kadang beteng na ka election MLA te ka yo tang sisnem te ngatrai de hangni ba ki yo ban company shushu ya kata ka jingkwa ka jongki ban don ka jingkala kwa ban kumu wen ki nok bor bula rem kai ka jing i jong pihak bele ber connect election MP ke dang shu dap menta kumwe ni no thok khot khobor ki ba kham slam la kham rim pakam ola no la palat ni lai prosnam la dan hani kam ai ba nak ding MP election ki ba dam Pakistan ki ba lai kani ke ga wei ni election ko ba pher tam na ki ba pher akaba ki pajba ki lai mi ki lai shimbanta ban pendap chisai ta ka hok jong ki ban thabot bat ngai ya kani ke jingkala ke kani ke jing pher jo kani election jingkala jo kani election
nado sor hado aki thanyong kandong kejo baik kesur ke bagi pai ba ki penpau dengan iba kedai ki kawai ni election ne se ko ban sa jing kan mau history jong ka jelai le se jong iro ba kampat jujiak menu ro kumni ha kam kam tam kam pingan ngan ni kan kren MP menchua ngakan mau haki por ki baladem ko ki lek ki dei tang haki jakai yo le se kum haki nongba jong ki district le se haki jaka ba kampau ki ba ki shnong ki ba kampau ki ba he lai nanta begin lek chuduk ki kendong kan shrat kumbalong manta kim lek ban kan bas ni rei gani gade ke sim man ko ngamai iba hado haki shnong ki ba shakandong ro ki candidate le ni ki nongbot le ni ki nong trei jong ki parti ki be ki poi ban lik persau ye ki nong rim jong ki pai ba kadang ke jing ong bar dei ta ke jing wan jong ke BPP ba kan ne ru kom kon election ta ka long kum ne to ko nok ko bor ki ka dei sisa kum ta ne kum no ne hoi je kata mla ben len kadai ki jing sisa ba kadau baro kadai ba kal er jong ku BPP kala be hakeleng ki benta jong kari rum khase ba jeng tiana ta kadau kadam kini ke jing kala ba ki wei ki parti ro ki haban ye be rei haki por bam shwa kim de be adu kata ta ko mo ngai pi tin rei hakane ganti namar ba kinong yalam jong ko BPP ki la poi keleng kila ya di mono tang de benai di sem ter kinong yalam ki la poi kam tami ba arden ngala manong ba poi keleng ki jaka ban dei pen snawi pa ba di na ta kadau kam kadon kami kini ki jing kala no ngan ong ro ba ka dei hi ka jing mi jong ko VPP ba ka wan ka ka jing kala jong ka election MP ring ipai pat khandet phang ka jing mung la jong ka UDP ka ta ka bo jing yo bot ka UDP yo i ba ka hiar har mar ngitip ka UDP ka rang duk khadar gut ki MLA ba mana kana le don sa ki MLA ka UDP ne ka jing yo bot jong ka tang sa so hajar tu ngila bandong ba kadai ka jing kot jong ka UDP na kum na mar na kalyang presiden jong ka BPP uang ba bangin sim no ya ka jaka jong ka UDP kum seng rulo ban ong ba kan dei ki jing kot ye ka UDP le ne ka HSPDP ki bedai ki wei ni ki seng hulum ki bala rim ha po ka jala ngam tharai hin rei ka ne ka jing hiar ka jong ki ha ka ne ki election kam tam kong ka UDP bat ka HSPDP ki be trailang ha ka RDA ban penia kon yu kurtong jong ki de kane ke jing her jong ki kapan pau hi ba kade ko wake up call ni ke jing kersiu thia ki ba la da ki kandit ban riu manta bakin trei biang le se kan wan phai biang ko tu ke jing kersan ko ki pai ba ki pen pau ki por ki belen no den dei ban ong pat ba kade jing kot dengan tharai ba kan dei jing kot ma pen de pe ha ki history jong ki seng san per thai hi like no la da ki hi ki pen yo so no sikiwe ki parti ki pendo no ya ketu parti jong ki te ketu tu ko en la da kim pendo hi kaya ne be te khandet pan nomor wa ngi i ma kane ka kartong ka ba sai na kalyang ka NPP ka belam duk sarkar ka yo vote tangar lag ru kampai la ngi pe jo incumbent MP jong iru ka jing vote kum tai itu lo nom kan na ka jing vote ka jing kersan pura pa ba ya ka BPP la nom ka dai ka revenge vote la sen nomor bakim la ban pendap ya ka ai ka bakila keluar supaya ba aki election ni baladan ngan nam ong ba kadai revenge vote ndre ngan ong ba kadai ka baki pa ba kila kwa ban i ta ka jing kala nama kumba kipai ba kila kwa na goi por so goi por ba kan don ka jing kala le si hakil mta baro jong ka roi ka par jong kaya yo ka kot tingi iba ka VPP ka lech pai ba da kata ka sur bakan wan ra ya ka jing kala ti pai ba ngangai skam ba de na kata ka daw ba kila kwa bani i kata ka jing kala baka sa ka kisah ki pai ba kisah ya mi ban ya kersan ya ka VPP nomor bot kadon ro ka jing ong ka BPP ka ya bet hata ka populos wave na kata ka jing ya pan bor di junction ba tapi kane kan survive ne kan dai ka tang ka jing kenal jing ki political rival jo ka BPP ne kum no na hi galong kum ni lada ka VPP menta ka lech pai ba ko ong ka sur ban wan ra ya jing kala bat ki ong bakin bodi ni ki bon ki kam ki bidang saten
Tala dagi penpau ki kam ki jongki kom bagi keren sipai ba le ase kan dan kata ka ban ong ba kan si kedai tak sipo kan yai ne tindai la da kata ki ngomong pi la da ki pai ba pat ki i ba ka kun no tang ha jing keren klang ba kam ta yo le ase kata kan wan ka jing kelak kan wan no ki pai ba kan ong o ki ju he Tidak sekumu nong tak kubur pat da paling baru ke election ke pila cover. Ka ai ka ban persakan mau ke election MP ke fi cover mentau sna. ka ba pen sa jing kan mau te ka jing tambun ka jong pra hi ya ki baro ka ba 4 jujia ha ka history jong ka jala le ase patampun na pren ki kertong MP ki balade di ba pala nga trai ti Henry mentati imat ula Tahu history. ra te ka dai gini ka pan sa jing kan mau Kubor kai ka jing fair jong kena election gua menta bat ki election MP hakisnan gula ada. Kani ki election menta ni klem da sngo phala ka result mala itu hi kam tam ku manga mo banga tur keleng kanong kendong tekat sebekeli dong pia kersan no pia sngo kumno ki ong bai upra sinong kendong le la ong bai upra te de keli balai ki ong ni la thaj phi kani ka NPP nang ta ka UDP ru la thaj la yo i bros ka tu tang shu la job ki la let bat ka kanu ka seng ka national party mo te ngathrai kadot ka jing snong jan bat ki VPP ha karukom se karukom appeal jong ki ken ki appeal bhai kini ki brew ki thap ki dap ki mo ki rangli ki juki ki baduk mar ngiyo i ha kani ka jalla la jur palat ka jing duk menta lai punyo persen kamut lai punyo na ka spa ki de kita ki baduk tasam below poverty line te ka don hi ka jing khia lai thu hi ki bre ru bi ki la lang a pisab ha la dep ka tu election assembly na pe sisnem la kala ayat tuk sarkar myo EAA haksan snem ki bala dep ru myo EAA jing sngo ki breu ka la itu hi baki kwa ka jing kala la ka dei hang ne na la ka dei Garu Hills le ka la long lai sen rei I don kata ka jing kala hakilen ti ki sengkien pen pe sha thele le ani ka jing isen ki breu na du ki yeng school na du ki surok len ti sengkien kam don ka wei ru ka ban I hun men sem gen Temenah ka jing tho jong phi hak selong times. Ong bukan ka BPP ka ya jing ba ka ka populism. Tapi ong bukan survive Islam da kan It doesn't have sustainability. em namar phi la da phi ya ha ka populism kamut pihak ban pen I kloi te ya ka ayu pinap pen I kloi ya ka result jong ka jing trekam jong phi gen te la dam la ban pen I kloi upai ba ula long disappointed no kan ula so si no ula ong tip yo kem la ne tip kini ki syukular ne dalor kata pi ka don ka jingya pher ha pedeng ka state election bat ka lok sabha election teng ha ka lok sabha election ngi kular ke ka badai ban le ha ka level jong ka state te menta ka VPP kam don ha ka bor kadang don syaba jong ka bor mo nda ong sakawai pada ka election lu dang kham jengai nang ta pada kam don base Garu Hills lada ka kwa ban sensyar kan hap hi ban kedup lang ya baro te ngatrai kata ka dai ke bangi dei ban sngo thu lada balai u Garu ulong chief minister hang ni malakapor ka dai ba kidon ha ka parti ka badon lang ka kedup lang ya baro kim don kata ka ban ong bangin thau ka parti ka ban long tang nam tau Garu tela da Garu ula ban yar jingmut kumta belengi pedengim la ban yar jingmut kumta gen tamba ka VPP ka la shim ni ka mat ka phang ka bade phang ka reservation te menta ngathrai ban yo ban trelang bat ki Garu la stom te hap pakhat jengai gen da pikwa ban sensyar ka jela bro ka we da klem yo alang ya kinong snong baro jong ka jela pidon tang ha kari khasi jentia ka poi jing phi lai phun riu sit atau phila ban yo baro lai phun riu ke la ban ong ka jing sim jong ka BPP ban dawa ban review ya ka reservation kursi
kalau perkan nak ke political gain Hoi. is kabaklat kabaklah te rei ki babun pade ki support ka BPP halor kata ka phangru te pojing hi kan na perkhat jangai te ko mai ke jing tho jang pin mana piang ba ke UDP kum ko ni parti ko la slam mentakan sya hon kata ke jing bomla pun la pha ting la ban ong ba ni la ban ong kene ka des nan ke jing kod jang ka UDP nomor bo presiden ke BPP kerana bementang ni yakun ban sim ya ke jaka jong ke UDP kum pasang ru ko lan namar ki briu ki layu nakawai ka por philai chu pai ba kum kita ki sengru lum ki bania dai ga ri ba ka jai ben riu galakut phila join noi ka national party tang na ka daw po phiko adon ha ka bor balai si por ar por ngimla ban shong syaka liang jong ka liang persya te ban penbe iki kan man da phila adon lang hang tu kan adon ka jing bam sabru lada wat lada ka party jong phi kam don kti la sya keno lang em bat kan ni kala long si ai long tiki pai ba kila ngya kila than habawan da ka wei pada ka seng ka badang thamai ku manga tho mene ka bampat proof ya lade namar kampat don ha ka sarkar menta dang sudan tang ka jingkren te hapa ki briu ki ya kata but phi ka ha ka por election hi pin ngala pule bon ki kon mo ki briu kim ju bot da ka jing sngo thu da ka jing shampang ki bot halor ka emotion ka jing sngo Sano ro sa US ni sa ro kat bala ban pen kende ki briu kat tanang yo bon ki bot pi te kum ta kan nomor wa fi ong bo ke NPP kalau long over confident Oh. ong bo kan kamande kade percaya ke NPP umda dai thana tang percaya u incumbent NPP jeng ni bala long over confident na kata kadaw ya te long bat ka BJP lada day ba sngo thu ya ka pulse jong pat ba ya ka jing sngo jong pat ba kham tam namar ba ka BJP ka persya ya kirit pat ka persya ya ka niam ka bagi bot kirit pat te la day ban sngo thu em nrei a jing kren ong pan ban da phi bot ke NPP kamot phi bot yo mudi ti ki brew la pen i gen ba kim bot yo mudi mo kene ngla ro bandong ba ma binsan pala ni piakran hi trai ki ru pila menta ki ru kim dom ni ka kongres Kim dom. ka dom ba yu Hoi. sitting MP Ki dom yo sitting MP namar ba let's say bu ngim chu kham yo sngo te nga bat man ka por nga yakran be iba Vincent Palamo long kumba don chu hi ka party ru namar tang ha ka por election lu ngi khlami osngo bakin da penlong meeting hang ni ki bobon bar khoi ki party em ki bele ki penlong election campaign hang ni hapo kan ni badan football hang ni ka ba he te ka congress khlami osngo banwan haki bobon hi jaka imat klem dala ban poi teng upoi penbandu ba Manuel ketuka jingya kren hapo Sangkadev College ru poi du ba Manuel tena kata kadaw kan ngong le sen de peniang du ba Manuel kin kibri kinyo i kadur ka batmai usamla ubakam idon jingkermen le se ula banwan ra ka jingkela ka kongres hi te ka hap perkhat ba phi ban pen im biang ikini ki primary units namar ka im na ka jingdon jung tu primary units mentala bon snem kila shuyap no kum tu fi menjur nambah ki ong ki ka jing jot ka kongres maklaya kada ki kadai ya lembong presiden pemerintah juga PCC ka jingduna jung ka kongres ka babun mo ka wei ka long ka ni ka high command culture namar bala dadai ba ka high command ka shempang kanum jin dala thung ya u presiden ubaya persya bat umukul sangma mar umukul sangma udai unong yalam ubala apa ubala aslem ubala long experience la dai ban jet no da no balong neutral em refugee itu teki mi gitu menta ban pen ke im biang ka parti la jenjar bha khamta magaru hills kan itu terang ke jingjok jong saleng kalah na batun ki imbing ke kongres na men hakan ka fu ke debet ang bekerjaan ke NPP ke BJP ke NPP ki bro ki buat lah ho kata ru ka dei ka wei ka jingbut yu saleng ka long alternative te ka long ba udai kata ka face ka balong alternative ya ka BJP ya ka NPP ka dei kata namar ki briu ki la sngo that ki la sngo bala sha le ben pala ka NPP te ha ka ni ka jing te lok le ka BJP te long kumba la atip lupa ban rem ki ka jing bisa tu pi ke jing NPP jang ke BPP harus tapi kum no ka sekian jam ke bekas sim kum ke parti kan
kat ba ngaya keren bat iba riki ha tugas ngi tema ilong ubri uba kham jai mo uba kham berperkat kham bon bani ka bakren gen te ila ong hi ba ikhya bhai ki long yeng long sem bala jur ka jing duk kani ka jing long drop out na ki school ru ka jing bamla kershan shu ki me pa ki khun ru kakta bha ka ni ong te lada iong artat bangin saya keren ngin saya khot lang ikpat ba ro bani ajing mut ki political party si bro khot ha ka jing hisha ki dei hi ban ya keren bro pat ba te ban sung thu ya ka shon pat ba kimla ban shuya rai marway ban shuya rai paramaki ban snow bala byang na dong sadong lene ban shim ya ka jing mut tang na kitu ki belong banta bat ka party barabor hi kan ba lada ya khot lang ya ki riu perkhat perdan ne ya kitu ki ba na shnong na thau kinong ya lam shnong kidon na ijong benta bakin penriu spa kan ya ka jing mut jing perkhat Saya kong tak khubor ka wei ba jing klik ka hadu ka ban pensa kan mau ya ka coverage jang pri ya kan election ko menta Petmo dakren hi ya ka ni ka election ha ka por campaign sengu tenat phina marka don ka jing ya ka wang kti ka bajur bha ka ni election ngala kli irang ba snong jongi ru hang ni ong balai ken kum urang ba snong phim ong bakin kren be halor ki issue te ki ba bon ki issue ban ra ban kren ban pensung thui pa ba ring ya kren ya ka wang kti to para candidate te na traina din nang ni ngi pa ba hingi de ban ong kren be halor ka issue namar ya ka tu ka jing ya ka wang kti jong phi ngim sengu tenat ken ki ba bon nang ngim sengu tenat ken wa unom kam dai tenat kan kan ka kom campaign karukom campaign ki klem shim ki klem krenti ki issue ki bedai ki kawang kti bed te ka issue hi ka babon mo to ki kren phang ta ka ILP ka jing include ka Khasi language ka Garo language ni ka tai nrei ya ka jing duk ya ka jing duna ya ka jing long ka jing bam kiu ha ka tho ka puli kini kan ki dei ki issue ki bakta bhayangi menta ladangi hiar ha ka puli ka puthi lada ki samla jongi kimla ban pendep ya ka jing puli kan long gumno te ka jela ni kan ni ka long ka kam ka bakhya bha ndrei kini ki engim dai osngo than ba kini kren ka jing ka wang kti te la palat Tikla ko mo pa ba so tenat hi ban snap kum kito ne kum no ne la mo pa ba kam duna kata ka political consciousness ka long gumni namar ba ya upat ba hi mju ailat ban keli jing keli te ngasngo ba kani ka common platform ka bangi ong ka badon kam palat mentala da ki snong ki ya rai no balada p1 be hakal wei ka sngi baro ki candidate khanang bangi na kalyang jong ki pat barung inyo keli kan iwei pe iwei nang tu namar ka jing wan iwei hadin iwei ka penthut ba yang i pat baru to ba David kumwe na kinang to khubor bala aslam bra budien phai ke election lasi club election ki bala da Pakistan ko menchwa Ani ka jing per la long baklabak higen ngakan mau ka jing mat jongai kumno ka long ka election ka de ha usnem kendai pho pra kendai pulai hot tamai tu kadang de ka por banya bot ya ki candidate ki dang ya samla dang ye te tu ka por de kadang de ka por jing bascot te tu ka de ka kalong kum u nong simbenta la ni kum u nong bot kum u samla bala ui ka election hot ka songshet ki dayat rally de ki trailer ki slay ki kali maruti ki bam phim community ban ngam arpo ngot briu teng hitam andre ka tu kalong be kat kum ka ayom kat kum ka juk kat kum ka rukom canvas ke andre hadin bangala stang ke kan ke kampan te ngalur balong lalu khnai pulai actually ngai iba suki pasuki ka election MP ka baro kita kisnem kalong graph sungka ulong bet kumni mki hiar me non ni tai jing song set di tangi chui pori tu jing ya sho ya dat jing ya
kentok jing ya kawang keti re hakan ni ka kenti kum u riu pai ba kum nong tho ku bor u bala ka kan ni photli ki election ngam kan mau sho kan no tli but garo but megalaya Khasi Hills kamtam akabai de bar ke MP de kan debate ka try ka election ka bandalong kum ka revolution bali ngong kum ka revolution nomor ba ngasem ba upai ba uyami teli uyami kelum tang ban lek lorni lani ban chulit snap kai kum tu ngai kat nang ya kisni bala nang jan ki sngi thep vote u pai baru la nang bon but koi ka ba pen i ka ba la i pen pau shai i ki dak ti shin ka long ba kat nang ya kisni ka voice of the people party kala nang yo bor shushu hot ki don ki bri ba kan tho ba ong ba ki shu wai ki boss ki alam bi ki jo ki breu tang ba ya ki tu ki ba kan tho gum to dengan kling asarai kamot ki tu barok ba wan ha tu ka por de ki wan ki boss ni de kjat ni de kali maknaro kamot baro hi ki thap ha do ba kan poi kata ka sin ka banding kong ka record aga Khasi Giant Hills one Shillong parliamentary seat ba ka victory margin kan poi hadu ni lailak nyong pui hajar tam mangi kinong tho kubor para lok na kren chani stai bhai hasem ki asnong athauru boni ki ba ong hoi kan job ka VPP tang ba kat kan ni ka margin te klem kami linti kat kan ni ka margin te klem kami linti te kade ke ba pen pau shai ngahi ngasem ba ngim dei ban klat koi ba han no hang no ru hari India pinda nujor ka result se ri shui ki binta jong ke India ru ka kala kompong ka BJP ka balong 400 par tang 250 par ru ka khamla pi te bat menta ka lele ka nang jam khnyap nomor ba ka habban bow down ka habban ko ngo ya ki jingdawa jong kita ki ba ong to en ai ka ti ka mon ka ti ka diang kam long shu kum mention snap mention term baka by force bet te ya kani ngai bai mat tang hajla jungi nrei wat chari India bro ru upat ba ula sedang sempang ula sedang sotho bat ula sedang ban penhe ya ka sur ban dawai la ka hok bat ula ai ru kawai ka nuksa khamtam hang ne Khasi Giant jungi bat hari garo ba kapisa imat kam trekam badru ba ki business kinumla ban control nama haga bakot hi ngidi ban songto bat ngidi ban kubur ba ka bor jongi kum ka jilla meglaya ka bor jongi haga bri nyu trap kade undong kondong bat undong kondong ya ublei ula kurku shikal hai daga spa ba unang ban buram ya kato unang ban im ka jingim ka ba kan mau ya ka jing smo to para breu ba ka jing smo buram ya para breu nong kum mangi kinong sor tang sula yo tiak kandiat ngina sedang ban meni perthai ngila sedang ban kumbaong katin pareng show off nong kondong long si surbet pada dau smo to ba kat ning isa jinjar kat ning isa jing henry shawai pat ka perthai ka tip ini kum ki bala khambiang te ngathrai kani ka bangai hi ka longkum ka revolutionary election but ya ki vote hi na do bastang ngaong ka voting pattern hang ni kan long be revenge voting ka longkum ba penrem khuput ni penjab khuput kamlon ka jingya khun ni ka jingya te nga semba kani ka election ka kai min sim ya ki nong song snong jong ka jilla meglaya khamtam ya ka kani ka bri jungi ka bri nyutrap ba ladangi ngidon kamon ngila ban penurlong mdon mano ru badon halor jungi
but utu bang ijit udon ka kamram ka responsibility but ka accountability ban ai jing ken ya ki e ki bula le namar ba ngila benchet ka jing shanya yongi hau te kumjoro sagaro pinai mdon manumno ban kmi nanti ba kat ka kiong daktin paring ka bastion mo ka fortress ka jaka ka ba scam do jong ka NPP jong ka yin ka sem jong o lead ma PA sang ma kan klem te ka to ka pen pau be chai ki don po ong ba le se kin don ki jing la thok da ki VM kan ni da em te ki EVM ki trehok nomor bu pat ba lu trehok bar kawai ru ba ka ba small thamula ka long ba ki kini ki kena nga shem ba kan ka percentage ka kiu nomor ba ki first time voters ki long ki sure but ki long kanom no very enthusiastic ban lithe bot te kini ki ba mental le ki ba puli ko khobor ki ba pek ki news ki ba e ki skotho but ngatarai ka daw ka ba ka nota ka kiuru hang ne po Shillong seat kade mat ba ki ba bon hi gini ki first time voters namar ba kimtip u candidate ka ka party ka ba ki yang ka ki nongrim ki I will nota none of the above ki to hok koi ri kata koi ru ba nakamon so bai piong ngam su man ya we na kini ru te kata di koi te kan ni kan change but nga community ba lada ki pat ba hi ki mi gum ni but ki translate dia kan ni ki jing mi pat ba ha ka vote te ka mon ka democracy ka jing sinchar pat ba ha ka jela jong ni kan nang khalan but ru hari India kum bangapai opposition ru kan klan te nakermen ba kini ki sansnem ki banwan ga jing sinchar jong ka NDA hapo sachisen u Prime Minister Narendra Modi kandon ka jing perkhat chadin mat ka reflection ka ai bangila bakla pat hangno ngila ban penba namar ba ngimla shu bat lim ha kani ka perthai menta bangin ya ben we nakanyam naga snedo naka puli puthi kantam naka gender ni shule banong beti bachao beti padhao ndrei pindapet kamlong tengah kermen ni kita but kini ki issues ki ba let's say i Dr. Ricky i breu bla sempang bala puli lanang la stat matla i la ban pen i ka hapo parliament fi komun rumah kana shwa ban nyobor kira i lupa ba ka jingjap kan des ka PPP ne komun ngala don kata ka jing sngo ka trend la kani election la cover te lang la itu te ndre ngaklam kemilan ti ba ka margin kan poi hadu kan tu ngong give or take ka Congress PPP tang ba ka margin te kan kim te terus ni kan nang kiu nga ki khmat gi nang he wow ka kedon ru ko jingong ma ka jing Everything cannot be delivered in such a short period. VPP kalau ngomong ni VPP has set a very high benchmark. The first challenge is not to UDP. First challenge kali ya ka VPP bahkan sustain ya ka to ka benchmark kan sustain ya ka to ka tempo ban kan la ban fulfill ya ki commitment jong ka kum ha ka to ka si bening kong i Dr. Ricky yang ba ngi don a series of wish list ka manifesto jong ki and then yang ruba ngin saya shong lang ban ya mir jing mut ban prioritize ya ka to ka list ke telada kila ban maintain ya kata ka calendar maintain ya ka momentum the VPP will remain populist. Why the word populist is from where? From popular, no? Bo pai ba upriang ya pi te. Te upriang ya pi bale nomor P1 da ka kasur ka batmai
ka style ka bathamai bat ka jingroi ka batakai te pin habban sustain ni ka to tapi sustain ni ka to te I don't see VPP going anywhere kalau menang klaim cucu man balada dei ba ka sarkar jungi ka di ka sarkar ka balong confident ba ngingin pendapat ya ka term te ngatrai ka ladi ban khot not ka election MDC te kata tikin song da khot election MDC kan job ko VPP bet kan sar ta film lawan ong yo am sar ru tip sei nomor ba kalade kin kapor The kind expectation don't keep real. But so many things in such a short period. Will that be possible? No. Number one, they have to be in To power. sustain, yeah. Melengkong, they have to be in power, right? Which they are not. In the state, they're in the opposition. They're in the center, in the Lok Sabha, they will be in the opposition. So obviously, I would not say their hands are tied. Shong haki representative jungi, kinong mikmat jungi, katnu kilaban push ke. Katnu kilaban push ya sarkar up against the wall. Ani kata ate ka BPP na ka por kalaban pawi, kala voice ka opinion kala shim ki stand jong ka kibalong yakiwei la se kilong very hardened, henry ka stick ya ki stand jong ka. Te ka shong hang ta henry pa babat umde gini mencuang bala yo MP yu tin kelalun berkhot nubla asulong ga yu menta uni MP jungi menta kumno un pai sha ka constituency jungu barok we ka bri new trap kasi jantari boy kumno un wan rai kita ki visible development umde mencu ay ambulance pancu otribon itu visible development upat ba menta kwa show itu i kausan kilo sibnai upai ba mata ada pi island yu ba unjeng hala ki kijat pihak bentang mencubetin kendian ne ban I mean sim jin la kemen ban yo da kata kalat ban ya ka kam sarkar kam tam ha ki kon samla jongi kan ni ka generation ka ba de ka generation yung ki kon yung ate kim non ba kwa kam sarkar ki ko aban len long self employed petse natang por covid kanungot ki beri ba shukala self employed daga ba shed cake hai menlakat sapi pipai kin non jon ki perlok jonga di bawah na sabar tu sing ki ong wow David, such a small city, so many bakeries and all of them are tasty te ka tu kapan mi self employment ki don ki kena siapa mulai sa mo prem sejauh ki bala don cloud kitchen so deliver Swiggy te ki kena yung ki kwa de nomor kitip nga ka tu kam ngam ler te bling is pensabe but kendi shuru kum kapor yung di me ipa yung yang song pi puli doktor nga don bok mga klem yo ki me pa ki bapen bor nga manlong kumta i ailat nga bangan jet kum jur nga ailat ki kon bakin jet te kini pet kim don te ka interest nomor baki song coba kasap yung ki ka don hakawi par kalan te iya ka tu kalan kin ngidi ban persyang ban penba ngidi ban persyang ban yarap yu nong rap yung ikin upan nang menen nganang tip ni kong iba syong hayo yuan yato upan sao san kilo unong rap uyo kidi arpo tengka te kasorkar kadi ban pai kita UMP yung iru la ban wara kibon ki central scheme Tara UMP yung i push gitu ki central scheme nom tau nong rap kamtam nong rap nomor babon ni nangi kidi ki nong rap ban mde bangin ai ka tin ban snayeng mde bangin ai pankana mde bangin ai ka kor hadu hayeng ka ban mi umisin arteo ha nginon kam man pen scam ya ka ka ba ki kamai kata ka di ka kando kilat kilinti ki mensa ka juk power tiller kam de shu la de di kiwe pat ki juk ka juk irrigation kam de shu la de di kiwe pat ki style ini ben wan ra no de kita kan modernize ka agriculture jungi ka product jungi kan kiu nari dingin cukut bitang man cudi so turun so nyentera
bat sinrai ndai upet kum usirmet kum ki bon ba ki ba ngi yo nang ni usumi pa ho pa hai mlon be sansar ngim don control hi middleman te ladang ilahi ban yu ya kata nga tip scam nga net scam ba komendo unde nong rep but unong rep ude majority of our population lada hun unong rep baro mangingin hun tangba nga syuken tu kan yiki ba kim de ban kwi linti ba po kini system kandon kata ka jingkel layu nga syukermen bet ba kinlong bet kum kini ki opposition jong yang ni te kanum tulat kum balong mata kini manong dam bet wat ai lat se nrei teng ni pet ki dolang hiju ki komiti ki dolang hiju ki tetep kali opposition ni kali ka itu mi thui thau ite te ka susong kum ta stang kini ki tai VPP TMC Congress kala de ban kham klan no mata wala do uwe makanaro kham kmit linti ba un mi so uwe u he khle jong ka Congress nagaro te kani kala de ka jingkel khu ya ka rigaro te kum kalong mata ka mod laingot kidon kisteng nang sti mukul sangma Konrad sangma mentala mi su saleng sangma te kini ru menta ki haban ya perkhan kini arngot de mlong le kam kai ba ugaru ba pher kum pitem ulong teli berkai ke bukwa uyo lara pikular pimle pijon te yang ngatrai hakani ke kenti iman ngila kular palat mengi khamle ase jot ke pi nawar kam ras keto kalau senang pi kam judan kajing yalap ya rio kan kum yalap menta to em kadai kata te ngatrai wan kiwe ki seng kini ki seng sign perthei ru ngatrai ki lada kim note ban ong publicly re hari de kin admit bakar kom campaign long ka VPP kalong effective kawi kalong ba la kilet national ki klam la ab ban la sna ki yen dara ki ba tip top ki sound ki kini kitai ki lights kini kitai nyon bet yang ke hojong umau hayo selat we jang tu pi room situ kalong dapat ikum bakalong disorganize kum bakalong menta politics ru kalalong ka career de don ki planner ka stage kumno ki team kini kitai re ka VPP ka ya bet kum da surung pa ba bet ya nong kenong bet ra lei pra kalong ta ban keto ha te sakoi kajing kli la se komunong to khubor hakijing kobar jo kier ne ki bon post nam collection ka ek ban pelsa kan mau yul rak pe je collection ko manta ban pensa kenal yang kan we ka di crowd mobilization ka jingbon upat ba but what hakiwi ki rally ru kamdon kawi ru ka rally ka ban ong bakan tam ya ka rally jong VPP te tang lang tu shwa in the terms of numbers aga jingbon pat kalong songsit kamdon kanono ru jinghuri ura hakasngi tap vote ru mlon iye la kidon isolated case ba malfunction ka EVM andre mdon balik songsit man sedang kekeno khantam lili menta ka perthai social media ka ba ma ba finchu share ke klam tip brew ki langit kila share biang la por ki khubor ham saya la kulmar kidon ki sen ki bangai baga VPP either ka penthut ka bor maryang ne ka boarding ne enteng kalib laidru kum homo khar ngakar mau kansan ka shulip no ka laid te beli kalib ngimla bantip tangba war ka taru kanang turbit chakman ka klam penpau ya ka jingso dom ne jingso si ne jingso diau ki yaj bet chakman ka sing tap word ru kalong bet ka bajai ka sngi counting ru kalong ka bajai but
nga sngotunlat nga snobaliwan ay kublay ya ka VPP ba hakatungo sngihi marsendap sni tap vote bana de kiwe ki party nga try ki la ami unong tu la syang brogoi pertai rengi itnat ba ki le kmen chipor ki ai kublay chipor nam tu ki pra tekin second do pat pratrik te long kapan pau ya ka jinglong mature kan long kartu ngot ubreu chubo mata kan EU MP jungi te unong ngakwa man ya bro ko ke social lo to ken ma pila da uya ka to sni we would have all come to a standstill re ngatrai ha jing start jonki ki divert no ki calm down no ya ka ngonong no excitement tekin sel ekmen biang pat sin te katu kali ki mga inado ba sedang kan te kani tekan ngan sa kan mau sisa Jadi gimana pada kalau wajah ke UDP, nomor ngitip ke UDP ke wajah ini kerjaan partai ke pula. Selain berkebahaya tam, dia ke vote share jengkam kena kepoet yang sahau hajar tam. Ibu noh atur lah benar bahasa kamu arden bah UDP kan sim no ya kerja jengkui sebelum kan dia di sana. Kani nganong dekabasai kade ka writing on the wall ya ka UDP te ki habban kendet benriu kin habban puson bah hangno ki bakla ban ki ki senjam jongki badru ngatrai kalade ka pori ka UDP bakan kan chim ka rai ka baskem kan ong bakade ka seng riu lom kan tre bitang bat ki seng riu lom ne la chai sub pintip sei subu menta kawan ka BJP kawan ki yo ki lilang sitaru ni tip sei ngimla balong bro iskato di ki don jingkan tho baka VPP ka de jong TMC ngai hai menta pin di teka UDP ru ngatrai gino elam ngai badeng met ba Allen Tree ki perlok sudah ngakentu kinyi ki ba ki de ban reflect no introspect postmortem ban perkat nang ni khmat takai kelinti namar kum bakalong hi ka tempo jong ka VPP kadang ya khmat te unsong si ladaki haban kliap lama no tang ba ngin ya keno ya no ngin mla ban keno ya wi briu ni ya wi ka party namar kalong collective responsibility baro nado u grassroots worker halo u president telada kadon ka jing yamir ka ba bat ka plan of action ka ba thamai te le si ngimla ban chu ong right of yaki no a kala kut ta ta ka bam dei tang ba kumki ong tin paring there's always room for improvement tang ba better late than never